Te kumta nga ong ha phi, to pan bad phin sa ïoh, to wad bad phin sa shem, to tied bad yn sa plie ïa phi. Ka long ka mat phang pdeng jong ka jingdap ba 10 snem kynthi ka ïingmane Saint Alphonsa ka Balang Laitlum, kaba don ha ka shnat Niam Mawlai. Ha katei ka sngi khraw ba 10 snem ka CMC Laitlum, u Archbishop Dominic Jala u la long kum kongsan ha ka nguh ka dem Blei. Ha ryngkat ka jingsnam lang u nongsharai rangbah ka shnat Niam Mawlai, u Father Marius Thongni, ryngkat lang ki lyngdoh sohblei baroh. Ha ka jingdap ba 10 snem ka CMC Laitlum, ka long ka jingpynkhreh kaba kyrpang ban kyrtiang dien ïa ki snem ba la leit, ban tip ba ka Laitlum ka dei ka bynta jong ka Sub District Mawtawar, ha kaba ka Mawtawar Sub District ka don saw tylli ki balang shnong ne ki CMC. Ka Laitlum ka dei kawei na ki CMC ha ka Sub District Mawtawar, ïa kaba la pynkha na ka Balang Mawtawar ha u snem 2009. Ha ka jinglong nongsharai rangbah u Father Augustine Kotala, uba la lah ban pynurlong ban pynïoh ïa ka ïingmane, ïa kaba la kyrkhu ha ka 28 tarik bnai Jylliew u snem 2009. Ïa kane ka ïingmane ba la tei la pyndep tang ha ki lai bnai. Haba sdang ïa ka Balang Laitlum, ki ïing Khristan ki don tang 15 ïing. Ki Khristan ki long kiba ïarap bor met bad mynsiem, haduh ba la pynlong ïa u Sohblei Augustine Kotala ban pynïoh ïa ka ïingmane, ïa kaba la kyrkhu ha ujuh u snem, ïa kaba la ai nam ha kawei na ki sister na ka ri India, kaba dei ka riewkhuid kaba nyngkong eh na ka ri, ka Saint Alphonsa. Namar ka jingtrei shitom jong ki paid Blei ka Laitlum bad ki nongpynïaid ka balang ha ki 10 snem, ki la lah ban pyndon burom ïa katei ka sngi da ka Mass bakhuid, ha kaba ka CMC ka la lah ban lum ïa ki khun Khristan haduh 70 tam ban ai jinghikai na ka bynta ban ïoh pdiang ïa ka sakramen jingpyneh rngiew na ka kti u Archbishop Dominic Jala, bad ka jingpdiang ïa ka communion na bynta ki khynnah rit. Mynta ka sngi kyrpang eh ka ktien jong U Blei ha ka Jingpynlip banyngkong bad ka gospel ba dei ban ïai sawa ha ki dohnud bad ki shkor jong ngi. Ngi ïohsngew ïa kane ka jinghikai kaba khraw shaphang ka jingduwai. Ba ngi dei ban long ki briew kiba duwai, ngi dei ban long ki briew ba bud ïa ka pyrsa jong U Jisu, ban la ïoh ka jinghikai jong u. Bad da ka jinghikai jong u hi ngin nud ban duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi. Bad kumno ba ngi dei ban bud nuksa jong u Abraham ruh, ba la nud ban leit khmat jong U Blei ban ong, Blei Trai Kynrad, to ngan ïasaid na ka bynta kane ka shnong ka thaw ba la ib ban jan jot, ki la jan poi sha ka jingjot. Dei mynta sngap ïa ka jingïasaid jong nga na bynta jong ki. U Blei u kloi ban sngap. Te kano lane ma ngi ba don mynta ha kane ka pateng kaba thymmai, ka juk kaba thymmai, ka jutang kaba thymmai jong U Trai Jisu. Kumba hikai ma u, ka dei ban nud ban duwai eh. Te mynta ka sngi ka balang hangne kynmaw ïa ka jingdap 10 snem jong kane ka ïing kynta kaba don hangne, la aiti ai nam ha ka Alphonsa Bakhuid. Kane ka ïing ba tei, ym dei tang ban ong to kan long ka jaka ba itynnad, ki briew ba khoit ba pa ïaid ban pa nangne kin ïohi kane. Kane ka jaka, kane ka ïing ba da ka la long ba rit na ka bynta ka jingïa bun paid shuh shuh jong ki khun jong ka balang. Kane ka jaka ka dei ka jaka ha kaba la lum ïa ki paid jong U Blei ba kin ïaleit ban ïalum ha ka jingduwai. Ïa rwai, ïa duwai, kata sien ba ki phi ïohsngew U Blei, sien ban ïoh sak ïa ka Eukharist bakhuid, ka jingkñia Mass, ka jingduwai kaba kham kordor tam na pdeng ka jingduwai baroh. Bad hangne, kata sien ba phi wan rong hangne, kane U Blei u khot ïa ngi ïa phi ha kane ka jaka, kane ka dei ka jaka ha kaba ngi wan ban dem bad ban duwai ha khmat jong U Blei. Te kane ka ïing mane ka long namar kata kaba kordor bad kaba dei ban pynkynmaw ïa ngi ïa kane ka jingdonkam jong ngi kum ki briew ruh ba U Blei u la thaw kum ki khun Khristan ruh ba ngi dei ban phai sha u ha ka jingduwai ha man la ka por kumba U Jisu u la hikai. Te ma ngi ngi long ki briew ba kumno kein? Ngi rung ha ki ïingmane na ki shnong ki thaw na ba ngi wan. Ka long kaei kato ka ïingmane na ka bynta jong ngi? Lehse naduh ba dang rit ki khynnah rit kim pat da sngewthuh shai. Hynrei suki suki ki ïoh jinghikai ba ha kane ka ïingmane don Jisu, hangto leit ban duwai. Haduh hapoh sor Laitumkhrah ka don hapoh ka Grotto Chapel ngi ong. Man ka sngi baroh shi sngi ka don ka sakramen khuid tam ka duwan. Ong ka Eucharist bakhuid. Ki don ki kynhun kiba leit hangto ban duwai baroh shi sngi. La ka pali pali se. Ki don ki jaka ha ki ïing sister khamtam eh. Ba ki don ruh ka sngi ha kaba ma ki ki pyndon pynleit ïa kata ka sngi ruh ha ka jingduwai. Ki don ki seng riewniam ba la seng kyrpang tang na ka bynta kane ban leit ban dem ha khmat jong u Jisu na ka bynta ka jingduwai. Bad ka jingduwai baroh shi sngi baroh shi miet ruh. Khlem sangeh, 24 kynta baroh shi sngi. Ha katei ka sngi ba kyrpang jong ka CMC Laitlum, ka 28 tarik bnai Naitung, ka Balang Laitlum ka la ïoh ban pynkhreh ïa ka kot sah kynmaw ïa kaba la pyllait da u Archbishop bad ka jingot ïa u kek ba 10 snem. Ha katei ka sngi u Father Augustine Kotala u la ïadon lang ban pynshai ïa ki rukom treikam ka Balang Laitlum naduh ba la sdang ïa ka.